Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakabenta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka dorbach nong Lachaumiere, lingba ka kerwa kubor balapha syaka Batesi TV ka balasai daus katrish nong uba orestar jala kharbi. Kala Pynrem jur halor ka jingjai orang bach nong jong ka Lachaumiere u Dr. Warr. Haka bau lasyak Tynrah haka skuti. Kat bau dang yai bam leer pengan haka janmiet jong ka arpesan trik uyayong arja pesan haki tany IGP. Ka dorbach nong ka penpa ka jing sokhya ba kini ka jingsyak Tynrah u Dr. Warr. Kadai namar ka jing Buaid jong nongnya pat unongnya ru udang dei u Khynnah u badang Hapoh ka khat pras Snem kerta ya ka kerta jong u kampat dei ban yo ya ka driving license ka dorbach nong ka ong bakane krukamnya ka bo jing ma ya ka jing jong ki brio ki bayat bayang harut surong haba Pynrem jur ya ka ni ka jing ja ka dorbach nong Lachaumiere ka kenturu ya ki bor badai pet ba ki diban pet tikna ya ki kot kisla jong ki brio shwa ban ai license bat tang ban pet ya ki kot kisla ki habru ban pet la ubriu upapan license ulan nang ne banyak kenang ba kanombo jing ma ya ka jing jong ki wepan